jingpule woman kasmi jingpule na ki kam ke apostol ke lendong ke bakhat lai kan khon arpu hendriu hadu lai pulai ko para jonga ko khun ko siu u abraham bat ko gentle baro hangne ki bamane ya u Blei dei hangi balapha ya kadi ko khupor jingpen em naba ki briu ki bashong ha Jerusalem par ki nong ye lam jongki kim shem tep ba ulong nong pen em ne kim shim so thu ya ki ktien jong ki nong ye thu lupa bala pule man kasngi saban pen ban ki la pendep ya ki ktien jong ki nong ye thu lupa da ka ba ki pendrem ya u jisu wala kim shim yo daw a panrai pendrem yu ki la kerpat ya u pilatus pan penyap yu but anda ki la le baro kat ba la ong ki jintho shaphang chung u kila penhiar yu na kadium pna bad kila bu yu ha ka jintem Henry u Blei ula pinmi pat yu na kibayam bad bun sngi ula pau ha kito kibara lenti lem bad u na Galili she Jerusalem kini ki long menta ki sakhi ya u ha ki pat Israel bad ngi hang ni wandra ya kani ko khubor babha hapi ya kata ka ba u Blei ula kular haki kpa te men jungi ba unle ula pendep menta na ka benta jungi ki balong ki khun ki siu jungi da ka ba penmi pat ya u jisu kumba la tho ha ka sam ka ba ar milong u khun junga menta ka sngi ngara kha ya me but anda ula yam la tep yu u hasinda ki kpa te men ju u ban ulap on ktien jong utrai kasam ka ar kan khot hendrio hadu khatwei ong nga la thung ya usim jonga hazion ulum kentang jonga kan pen bna ya ka rai utrai ong hanga philong ukhun jonga menta kasngi ngala kha yipi pan nanga batnan ai benta hapi ya ki jait benriu pat ya ka perthei na kot shakun phin sa yo mapi phin sa pen pra ya ki da udieng do namar phin sa pen lwen ya ki kum ya u khiu khandong ti kum ta phi ki sim to long ki bastat hei da sumar konong sanshar perthei to shakri ya utrai da ka jingtieng buram da ka jingkhinyu ka gospel kat kum uyo anes kalenong ka bakhat saw kad khot iwei hadu Henry u jisu ula ong hagi wat kuslai but what ngodiaw tunget ha u Blei but tunget hangaru don shibun ki jaka shongne haying kupa jonga pat nga ngan len ban pen khre ya ga jaka na ka benta jungphi ban da kam long kumta ngan om dala yathu api but enda ngala len but ngala pen khre ya ka jaka na ka benta jungphi ngan sawan biang but ngan shim mi phi haradi kumta ba phindup ye don hangta haba ngadon phitip kum no ban poi shakata ga jaka shakaba ngan len u Thomas ula ong ha u ko kenran ngim tip shanu men len tikumno ngila pentep ya kalinti ban poi shata u jisu ula jubab ha u ngalong kalinti ka jing shisha bad ka jing em don u ban poi sha ukpa light danga ka gospel jong utrai